Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kinigilong ki khubor bamenta kasngi. Hadin buntuli ki round jong ka jingele kai football ya kabla tip kum ka inter village knockout football tournament ya kabla penya daga Meghalaya People United Front kabla penyele kai ya kamadan nile kai football jong ka Nonglingdo Sports and Cultural Club hasnong Pahambir Hariboy District. Ya kabala zdang nadu ubnai Julai arajar arpuar kaba hadu arp south liki kinhun yele kai na kija kaba bapher kila wan ban shim benta hagani ka tournament ban menta kasngi kalai turek unailur arajar arpuar lala ban penhap perdano daga jingya kun final hap denga mauyong barka saw nong bri. Hagani kasngi lawan ru ban sakhi ka jingele kai do president ka United Democratic Party Nariboy District uba Donbok Khimden kum ukongsan ha ka jingya don langru jong uskretri ka UDP uba Michael Khardunai u youth president ka UDP youth wing uba Las Forest Marngar nangta ba dapoi wanmi lalu uba de president rangba juga seng Meghalaya People's Youth Front u samla Tony Shilla uba de assistant secretary ka seng HYC Riboy District usamla mission tron ubade vice president kaseng HYC kanongpo circle kinong yalam jeng kaseng Meghalaya People's Youth Front ki bakenthop yo Jackson Sotun ubade president usamla Meki Makri ubade secretary kinong yalam shnong kathan bat kiwe haba phai pat shaka jingele kai ki rangyele kai ne ki artli ki kinhun kila sei yala ki sap yele kai jongki henreina mar kamadan kabala penyele kai kamlong kababha barha ki babun ki jaka kadap namar ka jingslam kababun kapor ki rangyele kai kila shuya khun tang banyele ban penphai ka bol shakaliang persha haba khadu ki rangyele kai jong ka Mauyong Sports Club kila ra ya ka nam la du da ka ba penremno ya ka saw nong bri da ka ba thep argul bar ka saw nong bri kam shem la ban penphai kala ya ki gol bla thep da ka Mauyong Sports Club ban lingba jong ki tegi artli ki gol ka Mauyong Sport Club kila ra ya ka nam la du bat ra ru ya ka song pisa ka bla penpho penping bat penskotenat ya ka ne ka limpung da ka jingrai jong usamla dajit mayong Baro ngira ban peni ya ga sap no ya ga phong ke jingi ya ga jing tibet ke jing champang ke jingi komno bangin pen kelen ban penya chaprang na ga banta ga roi ga far ga bha ga me ya shong sok shong shingan ha ga banta jong ga ne ga dong ga than je nga tharai pi so tho ya ga ta ga banta nganam ga ka man ngam je leu than ha ga ta rei kar pang ha ga ne ga si na ga banta ga ne na ga liang jong ni ke bidan lang hang ne ya ai shisha ya ga jing sembo ke jing ai khom le ga bang pang ya kene ke sering halang ke shim ke jir klip ban panya ya kene football tournament panangik scam ba ko magala snang nado ban kong ha kar kong ke bit ke babiang bat ki pen kut roi ka ha ka jing bet jing biang ka khandam ka no jing thot ke jing ko lane ke jing kan ram ha ke panya ya kene football tournament ke chamki hanrei tang ko wei ko ma shwa ban kan tu na kaliang jong ni kong ki parlok wedan lang ha kene ke por ko lang ba ngi khbe lemti bagane ka dong ka than ke jingi mo lamba ka ne ke ji kendo ne om tang bangi shukbi leti tang ban jo ya ke jere kan ne ka wan ra aro ya ke ji tli ke jilong ka wei ka ji thu I thang mo prasidong prathau pradong prasan ka ji ya ik mo ha ka bangi ra ya ka ban ya tli lang ka wei na ka ban ma te ban tli lang resong ka wei na ka ban kan teu ya im lang salang Sur dan rai punya udret nanang anjai Hidui tahara imanding syai gori kasih Ni kambang mempertut di surgari Isur tendrai nalakari benroi mon balai Kriang uknar uboy kuar bertei kong itu syu Lada ikle yalan dan wan gajing kerdu
khom samla ki para samla ki balayani syakmat khamta mahaga jinggel kai gemduna ya ki player lara kita kinang lekai football basketball lane hagino gino ki jinggel kai ngilalong ki bapau kunta hagane gasgi kumba kalatai gasgi ka bakarpang na kamta jompi ba nanti kajing ya lekai football hapling Aryan mamla bagi kini ya kanam lado masuk banong ba torang ya itrai sitam wasyum ba kane kajing lekai kan kot na tang menta gasgi Henry yai pendang kam hok ya kasap kawa ublay ula ay happy dang yai tersitam namar kumpang itip ba kumba fiatip hi hakajala Meghalaya hi menta kayo kam yo jam kaladai kebahiran hadu kata-kata telada nginang menpendang kam hagino kino kisap ki ba ublay ula ay hangi kanlang kalat kamai kamai gaji kayo kamai na kabenta jongi iway pa iway hi kanong kajing kerku nakapata jongpi kanong kajing kerku nakta kasnong kathau nakta kadong kathai hi barok away hoy hagajing lekai dan bajok badan barang harigim dai ban sofer kata hagajing lekai dan bihi bajok barang harigi barang bro kim dai ban sodu mensem dang yai wi practice dang yai pelai jingmat hagi kami lekai jongpi kenang ba pi pinla ban yeng hala ki jong kijat ban pinla ro ban pen pernai la ne ban pen pau yala ka jong kasnong kathau kadong kathai khamtam ya Kariboi district ba ya kajala Meghalaya hi barok away dan mene nakalian ki pararok ki baya dan mene hagaba iwe na isamlaran ba iba tani ila batay ba ki ka football kolam ko badang kam hanu kata-kata hagaba kala ban yarap ya ki samla ba kin like na ki jing sneo ki baharo kom ilai perthai menta bon ki samla ki langop ha ki jing sneo bo fer reda ka jing pemlin ba ka jing don jo pi haginu ni ki sport khamta ma ko football kanyarap bat kanyada na ki jing sneo ilai ka football kolam ko jileka ko ponam om tang hagale ka slong jong pi ka ponam hagale ka Kariboi district Boracay kale ka football ko ponam ka state kumjo hagari Boracay pila supet ki players si banalo na perthai Boracay nalu kijong Messi kijong Ronaldo ngathai fiatim boro kano kilong ki ponam haboro kilian te pinapai ki players jong kari India ro nalu o Sunil Chhetri nalu o ba Eugene Sterling do boleh way lagi keluar baliakai naga state ke jongi bulan mi naga club go fair jong India kilong ki ponam halu kata-kata te kerparo ili ki sama ki baliakai mentasi om tang bakin ilegal jangan ada kasnong jopi ki dewan penparu ila kajab kisap sa ki bahalor ki bagian mikmat nagalian ka district ki mikmat nagalian ka state ba kumjoro sa ka national level menin nga iya po ka YouTube ba ka RBDS Kariboi District Sport Association kala penlong ini ka Kariboi Super League hagawa hangto kiladon ki club ki ba fair ki ba wani sim benta menin hangte po modan ko kala na po barembam hangto pini ki players ki bapun nagi club fair ki dan na kajong kasam but na katay ka Kariboi Super League kisa jit pada ya ki players ki ban mikmat sepo ka state league bat kunta ter te na tharai ba ki players ki baran hagani hapo ka punya jongpi ka seng MPUF kan penlang sang frame so ong ka ngani ka slong nilai ba penlang so kiro sigiwe ki kunta jong Kariboi district Basik.